Uwei unong shnong ka US pat ka Germany ula sya pangat kendon no har ka ying bisa na New York ha ka sngi ublei halor ka jing suba dong kti ban pen thai bom ya katanat embassy jong ka US ka badon ha Israel ha kani ka tayo badang syudap ya utei ubreu la itu kum u Joseph Newmeyer arpu prasnyam ka karta ula sya bad no ha Israel hadin ka te ka jing dia balapan poi biang pat sya United States ha ka ba ula sya kem no hi Maria poi ha ka kat ding sun ha US la pharap ru ba utei ubru utmu ban thambor sop ya u president ka United States u Donald Trump kumta ka attorney general jong ka US ka pam bondi klaya thu ba ka tanat jong ka kan sale e ka badon kam ban pentik nai ka jing shingan jong ka ri bat ru ban penshitom ya utei urunal kat kum ki kendon ba ya dei bat ka jing le ek pen khen an jong u lada sya ka kam un sya rai penrem uniu meya ula ban ngat ha ka jing sya set patok kumba ar posnem kanthi bar ka kuna ka ba he tam ka bala ban kot hadu ar spa san po million la ong ka tanat jong ka an uniu meya ula lech Israel ha u banai bladam kat kum ka jing pen bana jong ka justice department bar ka office jong unong ya sak an jong ka US ha New York lalap ru ba ha ka khat khandai tarik ujamang ula weri ki pat ba kum ma u hapo ka Facebook account jong u ha ka ba ula khot ban yasnok tilang bat u kat ba udang thange ka embassy